Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Epi baro kini gilong ki khubor bamta kasni. La pelong ke jingrakhi kerpang ban ken mau buram yo ma it hoping stone ning do hagas nam syajak nais pa arf khandai hadu arhajar khatsan. Ubalong unong yalam kraw ke Hill State People's Democratic Party HSPDP. Habaladap shiphouse nem nadu kasngi ba ulaklat no. Hagati ke jingelang ken mau buram la yadun lang Menteri ke Sarkar Jilla ma Methodius Dakar MLA mau shinrun Usri Shaklir Warjri MLA mau Tharishan u MDC mau shinrun ba Srali Rashir badru kakur nonglat ka ba uma hoping stoning do kadai ka dukhan ka jinge don lang jongki pat ba nong kershan jong ka HSPDP bar ki pat ba nong shong shnong na keleng kathan ka pen I ka jinglong drenti ba ka jingsa ken mau ya ka jingyo jingmentoy na ka jingya kun ubla iet bat ibor scam ya ka jilla ki nong yalam ki bala grand ha ka tiga sngi ki la pen pau ba uma hoping stone ning do ude unong mi khmat uba riu kraw ubla ai jing hikai ha ka jing sngo trainya ha ka jingya dai ka hok jing upat ba khasi jantia bar ha ka jingya trilang ban penne pensa ya ka jingya ro ya ka jing senshar pat ba ki pat ba ki barawan shakate ka jingya kendu ki la pen pawru ba ka jing snolem ka jing shania bar ka jing yaine jing kershan ya kinong yalam HSPDP ki dei ka sakhi jong ka jingya it bar ka jingya ro ya ka jinglong nong yalam ba shisha jong ma hoping stone lingdo Unong mikmat nagani ka khan uba shak ban pin kot ya ka jing ai sha u MDC oath rather fail with honor than succeed by fraud. Without labor nothing prospers. I would prefer even to fail with honor than win by cheating. Unquote. Kani kalong kikentien Sophocles kabaya daydor bha hatrai kiding se utiyo pathai kubor upawang iubi ki basnyam kitut ban besar ban peja hagi kun kasi kara im kakerteng sa kanam hagani kano paisngi ka Hill State People's Democratic Party ka donya ka benta ka bakraw how mau mer bashipho ban ken mau buram badru ban le buram
Substate Hashlong. But Laplaji Nagoti Hagdegapor, but Tang Hadin Arteo. Lawan showing in Snong, Yakabang de Malay, Shanong Pendeng, but Sha Ikai, Hagdeganaba Shipai, Kibala Shong Tai. Kumba Shibnai, Dunang Idan Nopendeng. But Nisutu Baganiga, training and opening, Kade Nagabanda. Ban training sipai ya kebaga parti galadan jitmu bala dak indra le soka ni kam ai dag jela bukura nyele no dag musnam hajan ku jong ubnai me jong kate kesnem kidani kebla chakhot kerpang hag jaka harut nong jong te nong pandang ya keban ai kaji kai ke kerpang bat ban pismai ki hag kom ji smai ke prepare But kata je smai te ke por kalong da ki rifle pistol but kuai ke tiar mensau ki tiar le ke basir khai ke kat kum ke por ngapan ke ma bangam la ban klat ke lai tri chum dai jun jong te sem se jar span nyu po balwan sau nga na ying ha por steng mit but de lam nga se we ke krem ya ke bangam la ban su thu hadu menta hang no ta jaga ga don but ha ke te ke por la pen smai nga ru kunju Bar kita uji semai kalau lato, daga senam jonga ke kota dah, bar katpa na pulai daga jingtho, la pendem ko siu, bala pen api ngada kuing pistol, naga sedem jonga. Bar keji semai jonga te ke por kelong, ngau os perlono, ngau semai ban syakriok hagi jingile, ban penyok ke jinglai lui, yang jaj penriu. Te kata kelong keji semai te ke por, bat hadin jong keji semai, la pen I hanga je bubun kitiar ke badan nota ke krem. Bat ka bang kerma gulong tang pistol yang white zoom ki banep bat kuai ka rifle le ka stand gun ni bagi ong machine gun bat hadin jong ja ka ta haswa ban me nang ta ul ong inga kini tin lada min shet kala na ni jing smai kini ki tiar ke se shet kala ke si mu jome bat tang si tin ka bang lak kren habang ilungo ite ki kam ite ki tiar te gitar bar ko kom bale hak te kembir ngakali kumni nang no sa layo eveni kitia but uta u kapten ramba hate ke por bogwan ban pasmai nga wong kini kitia kidai kitia bogwan ta bo ping lamba ke Bangladesh ha swab mi na te ki ka wong ni sawan shawi me idang penkre ye kijing don kam habang si me ni sinjam ka pen kemawi nga nadu singi bang mi na ye Ya kata ke tmu jong hate ke por ila perta we want hill state no rest no state direct action badda kata ke tmu ke tu baga ta ke smai jong bad bang ru sene ke kamulong dei bandon la ke thong banyu so na kata ke jingile la su tu kamram ke jungi ke parti ya ke banginyai persang ya ke banginyai trei Bakaway kebangakwa kebangan kular di resmi. Nganang ekran bagi mesa budan buro mentan nak cukup poru presiden ke parti. Bang nakaliang kajungi kum ke parti. Min selit akini dikinjat sni ya kaba minye kendu bangin yang baik akan takkan nongrim bangin persya akabai day berbanti yurin yang datang kedai kaba kami semladai ke isu kaba mengi milasang kadai ke isu bakamat kaba kong sandu cumai kumbang yong baka ya kabangin long sispa nak sispa kumai anda kadai ru bakamram kajungi bangin persangkat kabangilangin semi kanigi isu ngin led bat bangin pendi banakaliang jong ke parti SPDP ngin persang ya kata banti uranium
hapo katanya wes kasigils. Habai day berkiwe-kiwe kibenta, ilaong bay mait ikamno ya katanya ng stone. Handai ngangit bay yangiru katanya demi sangiru iit. De si kapenpau ya kajinglong kajong urirong ba. Kapenpau ya kajinglong kajong ubriw. Ba umday ba uit na uno tang sa kawin katanya. Henry uid uno ya kerja kacai pada para kau. Namar ladong mai ino hapo katai nong stone uyang nong langam wang yang yerti. Lada pilih cetan juairu penlap bagi nong jantiar kinong bangikin mau bayang iru. Utau di nong yalam ratbat jong kebriu nyutren. Tingangin ba ya kini gadong katain ru iit ba kerpang nakamta zonga namar ba ima iit ila di unong mikmat jong kani kakonsensi ya kay ka ba ila mai ngamla ya kabangan kular thok la ne manong nganla henry ngoong bahabang ila don nakaparti ngin persang med pat mensim ya kabangin tray ya kat ka ba mila ha ka lenti ke ba mai ila dalam yang ikut ke parti nak mentai MDC bayong ba mo idang suan tang mentau snem di what's no fair ba hebru dang suan snem arza ka kendai di ngindai what's no fair ubadang surung lane ubaladon slem mdei bandong bangim long tra kajinglong try ya ke parti kamdei kajingrung suamangan kajingrung suamapi akabangirung sa ke parti nilalong try lang baro barkabakong sando kalong bangin tray ya ki isu berkiman sa ke parti tengah ngit scam by MDC jungiru inum sngoper namar lada di sngoper mai pi to ba have next unum nangsu on kren ako meeting party ni hab saban siya song no di wanong kuslay di sesisin ngai kublay kerpang nakamta jung pi baro kawai kajing angnut jung ki paiba jung batay nong stone ya ka bakikwa ya ka bakintay yuta umot hapo kanong stone konstituency kada day hok namar wai lalong nong mikmat napo kanong stone konstituency di ki po snem labo dili kita kadi hok ikiru bakindon ni kata kajing angnut yo ubriu ubla lebha kerpang ya ka konstituensi ya ka district berarti ka jelahi pro kawai kadang kajing angnut nakaliang ka jongki ngadang ikran mentan nakaliang ka parti ngin persyang ya ka bangin pan ka jakan ka serkar dan ka district council berladang iyo ya kata jaka ngakular review nakaliang ka parti ngin teyu umat nakamta bersama ini konstituensi desa sisin nga ay kublay kerpang ngata jong pi baro manum sim ya kapor an ay kapor ko kam slam ya i menteri budan buram jungi ndai sa sisin nga ay kublay kerpang nakamta jong pi baro iwe pagiwe di balaya wan rekat balaya pelai kapor ko kodor kinong elam jong kapati ki balaya simkya ya kum ben resmi ko balong resmi ka kerpang naka benta ka jugi kum kapati bat kerpang nakamtakan kathan indok nong lagi baro kowe desa sisin nga ikubli kerpang nang tasok baro de tangli ni pintin bakendian ngakit bog bau blay nondon rengkat lang bat ngi baro iwi badiwe ya kabangin nang yayo ikamet ka bukat ka bakya bat kerpang ru nondon rengkat lang bat ngi ke parti baro kowe de tangli ni pintin bakendian kubli sibon kubli si jango Dr. Nongbri, chairperson, and the Bapania program, Kabitan Arkuchungi, Akanika Nok IC. Ichuka Sichungi, the Professor LS Gasa, Kublishipunma, Yakajing Don, which of him Dagasi Hangne, Sokman, Sultanat, Masuyo Amasim. The guest of honor Jungi, the retired judge,
Napa jangka district council ES CMD populasi buan ma lesi ngilak dari jing sukmen abang iyo EP armut bang ini don mentah hangne kadai kejing ya perkhat nak kalian jangka parti bayano kumno kino kita ki reurang ba kiba kamtip sepang kejing long kejing man kejing im ka history jangka jelah bat kejing im kejong une reurang ba ubangi le pendon buram mentah bangikin mau don buram ya kan ikajing dap suppose nam kajung i bangi la khod ya ki besibun pilayawan ban ya don dan kad ban singa yang ya kan ikasing ngai ku play ya i former minister jongi nani MLA jong kamo thad rashan ka jongi ba heb sakler ipala treji tom magini ki snam ki paladam asnam siteng kumbu menteri jong ka sarkar jala bat kumno ngila persang ban wanra ibu pun kikam lengba ka sport department lengba ka lepo department ka kecinglam kejong i minister jong ke parti kejongi iba sakliar warjri ngai ku blai MDC jongi nanti na po motion run iba as Rashir i president jongi iba plasting pangnyang i president jong ka yun iba James i Kong bada ibadai presiden jong ka women's wing jong ka parti ka jongi ngai ku blai ye kirang bakur jong ka kur nong lan ngai ku blai ye rang ba sinong jong ka ne ka sinong nang ne na po mo ka lei ka ba ngi penlong ye ka ne program ka ba manta ka si ngai ku blai ye ki nong yelam jong ki sang 3 months so ba sang balang presiden jong ka YC i Presiden jong ka KSU iladap ajing keren mene ai ku play ki media ro ki badan menta kasi ban ai ka jing sakhi ya kane ka program go jungi ka menta kasi anta ka jing ku play ka kerpang ka lek ya phi ki tu ki volunteer ki hill state fighter ki ba ngidang ai present mene ba bangi kum ka tak ka buram ka bang ngidam ka jing sung ngidam ka jing sungo buram ba da ka jing sok hiya mesim pada kajing sok men mesim wala dangi mla bale si boyun ki ai ro nrai ni ai kan mau ki mati ki jong phi bat ni ai buram bat ni ai kan mau ki te ki jing tre sitam ki jong phi ki jing sha sitam ki jong phi hadu bangin da yo ya kan ne ka chela ka bang mata kumne bangin song suk kin song san ka dei lang ba ki mati ki jong phi ublei nang kar khu ka do e phi barok ki bangila yo ban ye don lang mata ka si bagi gitu ki bangi klum yo banyak don lang menta ka singiro don ki bapang ki bastom ma padang gajing no jang kamen ki don sela ki yeng ane ki babon ki pala no senyang ha bang inele ban yo ekene ke cela ku e ki jung blei nang torku ko do unang the kar hai gajing ai helo jong phi bat pinang san bat pinang klang bat pinang yo e gajing scam gajing tren ha ka mesim ko jong phi nai ku blei ki reurang ba ki basong sedien jonga ha kene kan pandal ngonom la bangan cer kerteng ya baro rengan kentup lang ya baro kiru rang ba ki baran sene sedien ku jonga badia baro ki kita ki nong yo pateng ya kan ke cela bat kum kita ki nong sim pateng ban pek ya ki kam ki jam ha kan ke cela ke cela ke ke jongi bat uni uri rang ba ubangi le don buram menta kasi ngire ban ken mau bu be unong seng jong ka parti HSPDP umdai ta unong seng jong ka parti HSPDP hendai udai unong pun unong kha ya ka vision bat kata ka vision kalong kumno bangin yo ya ka cela raja unong kha ya ka kipala ya don bentalang kumno bangin ya ki banyo ya ka cela ka pura hendai ya ka ne ka vision last dang da uni urang ba ubangi ken mau i bat ngi ken mau don puram menta ka si bat kum ni kacela kumang iyo ni kolong lembakan ni vision ka bagudan ban kumakila kren men na kapat ngam kwa bangan ban rei so sarong bat ngasuk men ba ban rakhe ka ni kasing ya ka ni kasing dap sipos nan ka jing klat jong ni uri rong ba ubaha ka jing im ka jonga ngapet ye uni uri rong ba kum uta ulida uboyo ijngai uba sempang, uba start, uba yar kecing mut kecing perkan. Henrei uba don ya tak mesim kecing syakri dan uba don ya tak mesim kecing sore.
Lanang ikran ke English, lanang iperkelah ke tin English, kala benong ba. A visionary, a great visionary leader, Henry upadon padia ka spirit, jong ka missionary. A visionary leader with a missionary spirit. Kata kadi kecilong kajong une unong yalam ujongi. Baradin bangilayo ya kani kecelah. Baradin bangilayo ya kani kecelah kajongi. Kibabun napdeng ujongi. Kibabun napdeng kipat ba kecelah ngilai. Kemen ngilai so tenan abang ngilai ya kecelah lajong. Bana kalian ujongi ro ngidap ibaro kita kecing supmen bangilai ya kecelah. Andai une unong yalam jongi. Une wala bodon yak takavision kumnong ini ya kecelah. Kumnong idon yak Lengbau presiden ubay juwer yang padwa dan kanu ju yo ya keban konsol pat dia keren bat ilewer yang badan rekat harga di kapor ke bamenta tingai kublai na kebetai joi ai kublai nam tai chairperson Dr. Nongri bale peniat ya kedai ka jini yalang joi harga di kapor hakalanti ka ba renti bha nam ta kini kiri orang ba baro khoi nagumtai Profesor Gasa iba nakawi kapor sikwe pat ngiju kendo ha kapor ba ngagaran tre haba ki don ki seminar ki jige debat ka 6 video ngiju kendo nakwe kapor sikwe pat na sultanat badia kendo biang ha ka di kapor badia pi baro khoi kiri orang ba ki bidarakat
kamtam na ka kur nong lai ha ka ba philasei yo riurang ba ubalong nong yalam ya kari bat ka jaj benreu ubala sacrifice yala ka jong ka jing im na ka bata ka jing bha jungi kum ka jaj benreu brok away ai khule phi baro khat na kaleng saros nong jo ka kisnong mo kalai bat baro khat kinong mikmat na kiseng balang oper bat kum juru ya kinong mikmat na kaseng HSPDP te hakani kapor na so kalong ka kabu ka bakraw yanga banyo badador kat bat phi hakani ke jinglang ko ka jingdap chiposnam jong ka jing klat no jong ne rirong ba iwa hopping stone lengdo ka bangi ju khot AGE ba hopping nadu panganang rit ngala ka kerteng ke jogi kalong kala rung ha ka donut ha ka jimut ke jepot khat nomor ka shnong trai junga ka re nalangja ka shnong langja ka re thai langpi ha ka por banganang rit tang ka kali rum judon ngiat kijat na do na senjuli don ka por ngiat kijat nu longston bat na kenmau ha ka por ba ngatang rit ba ta mga kenmau mar uway na ki hinman junga wong bangala rung volunteer ban syakem ha kabai ba hopping iwan ban organize kata banlong volunteer banile ya kani ka hill state tehen rai namar ba kashnong jungi kamdon suro mdon kali baniai kombo ong bo spear menete namar sotana de shong kali yo kali ya late en rai halang ja am sempat wan shaw ha kata kopor lala bayo no ya ka hill state kumta klem padio ban syakem tamangalaken mau ngamtip nam ayu namar ngadang ret ba tamangalaken mau ya kata kapor bad hapa iwan hasnong jungi halangja imju pep panwan rung ha kay yingi jungi bad juan bam wandi de haying jungi saja ai bam te hapa yo ya kani kalat bad ya kan mau kalong ka kabu ka bakraw nam tajunga bad omde tangba usuyele ia kane banyo ia ka jella laga jong hanrai udon ke jing thu ka bakraw bat na kenmau ha kapor barakhe ke jing dap san posnem jong ka district council ha ka tu kapor ibat kum minister in charge ka district council affairs department habi wan ban kren ha ka tu kapor marian yong ngadeula no te ngalayeng kiskor sipang banda kren mangi kumta kuwatang sipang la sa paring leno atemo wong adayu leno nang ta hadin katanga ise thu ingi balai nga ongkom ta namara ka por bele hill state kumala kren ba spear mane iladan ka jing thmu bala ka sarkar india kam ai kinyat underground kat hadu pandayo e kata ka hill state lani ka state ka bapura hapo jong ka jela ka jungi Henry aingo ublay mar ublay uyo ya ka sincerity jong ka jingelam ka jong udon ka jing thmu omdai ban pan snew Henry na ka ka jingba kum ta na kaliang jong ka sarkar India klem pada penon kami taki atiar ka ba leo sngo manne ya ka bala thit ya ka ban penon kam ban yakun banyo ya lagi jong state ka pura Henry na kaliang sarkar India kala aino ya ka jela ka pura hoit nang kong ki ay ka substate la persyap yang ia kata pada ka bakhadu layo ia ka state ka bapula dai lang ba ka jingelam jong mai hopping stone lengdo ngasuba ka kurnong lai kadai bat song mu si kadai bau bele rasai nak po ka jongki yau ne rirang ba ubolong unong yale ya ka jinglai lo jong ka state ka jongi hadin balayo ya ka state la ka jong kidan sibun ki jing ha ka jing dai bat kini ki border issue rangkat bat ka sarkar Assam bat ka ba khang kong san ha ka to ka por ka ba iba hopping isim ke jingkit klik kalong ya ke jingja ha ka thai langpi ha ka ba ka sarkar Assam kalawan ban buhai ban wan kni ya ki jeka ki puta bat kalawan buru ya ki pulit ban syong hang to kanang ba kanyo ya ki jing yada ya ki briu jong kini ki briu ki bawan na Assam ban yada ya ki bat kum juru kumno ban yo ban kurupi ki jeka ki puta
jong ki bru ki jongi kumta na kaliang jongi ba hoping ha ka to kapor ngadang rit ha to kapor tama ngala sedang ban ki sama rit senam ayu ngala aklet namar ba ngampat abu jimuthan adu kata-kata tama kadai kasngi yau lampi kadai sngi thode ha ka banga ngalit but ipa jongi sedle yo po yo lampi ngalit but I badai ha kata kapor ha ka ba na kaliang jong ba hoping iwan ra ikidiki pulit na ke jela Meghalaya ya ka ban bu ya ka temporary outpost sangto hapo lampi banyada ya ki jaj benreng ki jongi badha kapor buwan bu iki ila keren ikidiki kenten yong ngalapan jingirap nag sarkar Meghalaya hanre ha kata kapor ki suki ban ai jingirap banyada ya ki briu ki jongi hathai lampi wong ulo ay kani ka warning balada jana kaliang jompi pim ay wong anwar jingirap na bar na tingam tip tang baila don ke jikmu tang paniada ya ka jaj panriu khasi jongi ke badal hathai langpi ki bala mati ke jing jenjar ha ka jigim ka jongki namar ke jing sha le ban ben ha ka sarkar asam ha to kapor yong anwar jingirap na bar anna bala keren kumta na kaliang itu sarkar Meghalaya kila ai ya kini ki pulit penwan syong wansa hangto banyada ya ka jaj benriu ke jongi ki badan hangto bad dai ma I balawan bu bad balawan pli ya kata ka outpost ha kata ka por ti kan kini ki ngiyo I ya ka jing kit khle ka jong unu rangba om tang bu kwa banyo ka state ka pura hanrai upwa ban ai ba ka river ka jaj benriu kan yo ya ka jingsuk kanom don kano ka interference na kiwepat ki bar ki banabar ki bor ki banabar bat na kan mau ha ka to por nomor ngala syong ha sulong ngala treru ha po sekretariat ha to por hadin mangala syong ha sulong ngala tre sekretariat ngakan mau ha ka to por kaseng HSPDP hapo West ka sales ka klein bash ka de adu kata-kata nadu banong ka thanwa si borok we ka sarlut borok khat joblot ki burom ban ai ka burom ni ka HSC ring ong da ka basay baka HSPDP ru ka don ka benta ka burom dia ka bakade ka banyo ha ka bangi layo ya ka hill state baka ni kalong na ka daw jong ka jing trace tom jong ki babon nam da tip ha sa phang ki hill state fighter kum ba phi bo re ka ne ka sin ka pen kan mau ya nga ba na do manta ada nga yo lat ya ka ban ai lecture tang hang ni ha Meghalaya re wa cha bar jong ka state Meghalaya ngala le sibun ki jaka ngan sa ye thu ye ka ka ba ka SSPDP kala le ha ka ne ka ko nama kini ki dei ki jing ye thu ki ba ri ki ba bon na pleng jong ki wat kini ki ba pule banta wa ki tu ki bala rang ba ro him tip ye kata mano ba tip ba ha ka por ba ka Indira kan hi ka yang ha Carison Crown ye ka ban pli ye kata ka ba ki khot ka autonomous state ki khot jong ke HSPDP kuma rio I khn diat hang tu ki tan da ka sinduk yak pada hapo jong ka sinduk yak ki bo ya ka kerteng autonomous state namar ba kim kwa ya kata ka state ka bakum kata bagani kalong ka daw ya ka bang ide ya ka ban kan mau kamtam kum kinong hikay ban kum ki khna school ba wado fight ba ro bakidon ki briu ki ba imsni ya ka ban yele ya ka ban polite yangi na ka jing sha ban ben ha ki ba bun ki banta da ki way pan ban manta ngamtep adu katno kinong yalam jongi ha ka jilla bakintip baga jingma ka ba hajan manta kamde na Nepal kamde na Bangladesh ke jingma ka ba hajan menta ka de na Assam balada kimla ya ka ban pendek ya uput usam
ngin sekelalong kibriu ke baklemput klemsan bat kumta kejela kalong kejela kabatli namar kata kijing yalang ke bakum kini kijing rakhe ke bakum kini kin long kijing rakhe ke ban pen kenmau ban pen ken tengteng ban pen kendit ru yangi ya ke baki long swa jongi ke le yo ya ka ban le sa nangra ikan ke khobor sekiying kisam ki jong phi basu ru kum ju seki paralok ki jong phi nang ba pila ya ka ban yathu yati kalayo ya ka lat ru ya ka ban tho ya ka jing lam prang ha ka tu ka kot ya ka bal tho se phang ka jing em ki jong ni ba hoping stone lang do bas ha ka tu ngala ya thu nila ban an ki jing kersan te na thanai ka ta ka bahai wado jing kerman but ngaong ba uni orang ba ude ba itam yaki rilengam te pisu tu try kali kondisi tadi lengam mo kumno hakata kasnem kaladon kajingja kaba sosi ba tangnam ta kitim kikren bing ong langam thang ya kajing school ulong wing us ketri mafnya ya ketika ka rilengam secondary school mentala kiu kerdan la kamhe hangata ti tang kim trep ki plang yarap ki para ki mi pa jong ki tu ginong dai school thang no ke dala thang ki lawan ka pot chau mai hope hangta wong kum no bai de muapi la da pi ogba de ban kem ya kani hap kem chwa yu pi ginong hikai wo pi la dong de mo wo te kaya se kai ko after yo like te yo hajil teu de we beliau wa bah jutan kata jing interfere ya kano ka kam wa jing mat bai tang na mutan jing ba tenak yang jonga ngaso ngayeng hangne ngadang le rai ngadak padak pe sistem ngayo padra ke te de watan bok sistem te sistem ngalawan hangne nasdang panuan kantai te ngong ba menchua ngong kum no poi bang le ko crash kong badak kan mau ba lada ni ni dak pekat ya katul syate ram panut pi ban ye ganne batikul no lai te kanne kapati sing nak pengen bing o kapoi tang khana parate kata khana parabu batip de kani kapani hak de katune teng isu ko tang ban jok election demo pide perkat ne pim perkat ru ka shong api ngan ya thu tang ini iwe ijing shisha hadin bai pasanna ibawem ihman ke si jongi ladap klan ke hau ni banai manga lok jongai badu mai bat ipasan bros ni shong ka masyokai iong yang pim don jing temu ya banyale election ngong mai a square peg into a square hole, a round peg into a round hole. I'm not fit for that. Ngang la ban keren banyak kawe ban yang itu telah along kumba tak beda ka gom election tu Ringa su tanat ya gede kentian do ya te mapingkong kayen ikren hakan kasmi bagade jan miet praduna lai milet ngato ya kata haka diary wa ikren praduna lai milet pi benum ya te baro jang bakabadai ikaret mikha ibaro bamdon chu baro geltip kani ko ikentian ikren hai badu bad hai babros yo ngaji kwal ngakwa ngai benle yak bubha ngakwa bunle yak budai ondang ala evaluate bahaya kata kakentian what jule bha le yak badai
Tengam te pipi perkat kuno kuginong nikmat. Let me put forward here with transparency. Piadan laingut pilongkum umau bersih. Laingut ki mau bersih. Ngite baginong nikmat kinong phone yang and whenever you call them, you will not get them. So sorry to tell this. Kati kajing malian jomli. Henry ngong ya pi. Lada umay ngong le ya kabaday. What you le ek babha. Pi dan laingot mentah. Lada umau bersih jong ka Hill State People's Democratic Party. Ka klan na pi ki lain mau bersih. Ngangek lada pi pensyong yo kiyo bakano kanuru. Kadipay kanung kelem. Sanangnya perkat kopi. Jadi ni kita pian. Kabang hayo olat bang pasat. Hakan ni kapor. Namar ni dei kinoi kai. Ni sam keren tang bangan nung keren su. Tang katangan penbiang. Yo ba ngalat no syarut. Idan hakan ni kapor. Kabadangkan mau iye. Lagi tan mau keruat. Balapan kre ya ke jinsyak tenrai. Oh gani kemau. Inong ai. You yang ay mau to. Na mau sindut kataru lang sutu barang don hitong so jing iye. Barang deh na mau sindut mo. To. Mau sindut women swing HSPP kin wan syakman na ka benta ka jing syak dan rai jongpi. Anda ladap nang ta ka party ka nang penkre bangin penkup burom ya kinong yele. La dapidan apungut ngin le pungut la dapidan sangut ngin le laingut tengen ya kudan mengikwa ban le Rekin long ki kentin ki ban ai mensin yang iwe nado kinong yalam jong party baje pi kinong kersan jong party bangin ken mau baune unong yalam ujongi uni umai hoping stone lingdo ude blayeng be triang haka banyada nak benta kari be kejai benriu ke isu ki bai mai la juyeng kadai banyada ya ka hok long trai jongi halor ka kandau be siap banyele persya ku mengitip ila job bangin yele persya banum ban sya banti uranium ni kum ka party ngi bet mau kendong ni kita ki jingele ka border issue masuk kwa ban pen mau baknang banang ni syakmat kum ka party ba kum kinong kersan ngin long syai be kejingmut kejongi ba ngimdei bang issue kwa bangin sule ini ki tang bakin sulong tang kum ka tamasa bangin pen isya ka perthei henry bakum ka party ni da don ya ka jing angnud ba mai ki jingele jongpi ki badang sa teng walang inumla ban kot ngajuang kat kernyeng kernyat ke jong mai tang hapok kho siu jong irung ngim kot henry ngin persang pade ban bud ban pertu bud ki jinglong ba bha ki jongpi ba chwa bangan syongan pen ken mau kentin pira ki bi mai i jukren le hok bat yai ne mangit kata kalong ka jinghi kai na ka benta jongi iwe haganu ka benta ka kam ka bangi tre bangin le hok bat nyai ne bat dei ka ne ka jing le hok ba ka jing yai ne jong ne uri rang ba baka im ka kerteng ka sa ka nam tangda kita ki kentin kublai shibon ye pi iwe kublai shibon step ila bentip yang ya ka pangandai ban wan mikmat knang ba kanum nong thli hagani ka sngi kwa bani thu ipi ngadi presiden jong PSU nang ni nagi area kawala ihun hakapor ke jong yalam jong mai bari wa penia ja ong ingi ngin sasenano yo mot hanong stoin la ong ingi bal penuat ngin yawat ya jaka ka badai ngalai kendu nagle jongi ka sang ngile kendu yo DC ye kendu yo i ngile pek ka jaka ka kambiang reng. Hello Meghalaya turns 1 year ago, a small idea sparked a dream which materialized in the form of a screen, an OTT platform to tell stories from the heart of Meghalaya to the world, with over 3.8 lakh downloads and over 1.1 crore views. From indie creators to first-time filmmakers, Hello Meghalaya gave voices a home, a stage and a spotlight. And you, the viewers, made it all possible. 1 year down, 1,000 stories to go. Here's to more laughter, more culture, more Meghalaya. We love Hello